Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uwei ka nong hikai shimet hakathan malat ha Mumbai kalasya pengat hagi kendon an hadin bakala Thang ya kakti jong wei khynnah school badang parasnam karta dau bombiti bamme kum ka jing pensitam namar ka jing bombiang ka jing thodak jong u long ki pulit kani ka jing ja kala ja ka janmit jong ka pratri jong naitung haka ïing sa jong ka Rajeshri Rathur ka badai ka nong hikai tuition ka basa ha JP Dex building ha Malat East uniu khynnah rit ya bolatip kyrteng kumu Muhammad Hamzah Khan ubashong haka kelas 3 jangka Lakshadham school ula julet tista bah syakan caka krekot haka por janmit ha ïing jangka Rathur nado ka por nyo beji janmit hado ka por khynnah beji menmit katkum ko jing thu jong ukpa jong te khynnah u Mustakin Khan sanpau snam karta ka henmen jong u Hamzah ka Rubina kala lejbo ya u syaka jaka krekot man kasngi haka por kumba khynnah beji ai menmit ka Rathur kala phone ya Khan nak ba pentip au Hamzah u yam klemla pen enshu badan kam ban lech chang mador u Mariwan pai shala ïing u Hamzah ulai thu pakanong hikai jong u kalabat ia ka keti jong u halor kadeng ba me na bombeti kum ka jing pensitam ya ka jing bom bahadak tho jong u kabala penlong ya u ban sha Thang nak keti kamon klem de pen slam la pen kit marmar ya u Hamzah show doktor shwaban pynkhreh sha baba sahib Ambedkar hospital shatabdi nakabenta ban yo jing sumar ka ba hashwa hadin ka jing ujor bala ujor dau Khan ki pulit kilabo jing mudoi ejahar persya ka Rathur ka jing toket ka babnia halor ka ni ka jing jia karang ya chakmat lai tho ki pulit